Hadian ba usiam Nebukadnezar jongka hima Babylon, ulayok bandring merauno yaki Israel. Kinong Babylon kila benjat no yaka tempel kebalatay da usiam Solomon, bat kane kalajah usnam sanspa rapundriu BC. Ya kane ke tempel la benjat da kinong Babylon hadin ke jingyap Solomon. Kumta ke tempel Solomon kalane tangkumba saus pa senam. Hadin bala penjat no yaka tempel Solomon. Lashna pen bhapat ya ke tempel ha kapor jong usim Darius ha kata kapor ka khubor kalawan u hagai unangi thulupa udaong ha useru babal usim Juda kane kalane adu sanspa snam hadu kapor jong Herod usim ubala tebro ya ka kum ka tempel jong Heran hila ben syam na ka kdien jong blai hagai penong ningkong iwai hadu san kane ka tempel u Herod pat kalane adu kapor jong Utra Jisu. Baru Utra Jisu ularung hapok kane ke tempel u Herod hapok Jerusalem. Ya kane ke tempel lashna tang dagi mau marble pat daka kesiar. Henry la penjat no pat ya kane ke tempel dagi sipai Rom lane sipai Roman haus nam nyopo edi. Dai hakapuar jong kane ke tempel bo Jisu layu ilupa bahkan omne. Bat on sa penjat no ya ka kum tau Jisu lai tu lupa ka kantai Samaria daka ba uang. Ko kaberiu donget yang bakapor kanca bapin omyo banya mane yu kapa hauni ulum lamne ha Jerusalem kita ke bamane belai ke bashisha kin mane yu kapa ha kaman siem bat ha ka bashisha na ba ukpa uwa ya kita ke ban mane yu ang ka gospel Yohanes saw arhoi arhar kumta hadin bo Jisu la lek no shabaneng kini ki kentin kila urlang namar la penjat thiau ya kata ke tempel hagasnam nyopo edi da ki sipai Roman. Dai nadu kata kapuar ki jiu la negi Israel ki mla syu banchna tempel hadu menta. Kadau kalong bakala trei la nega urlong ka ktien ka bau Jisu laang pin am mane belai ha uni ulum ne ha Jerusalem. Kadau hi kalong bau belai mansyu ki Israel ne yano bantau ki tempel negi jaka mane belai ki barem dor kat ba om dan ai pat ha ka mensim jong ka jing em. Kumta ke jingkali kalong anja ayu la da ke Israel la nekari Israel kan yo pat ban penyang ya ke tempel ke balai ha Jerusalem ha kini kisngi ngidep hadu menta mene bagi jeu neki Israel kimpat yo ban penyang ya kata ke tempel ke balai ha Jerusalem namar ba ya ke tempel ke baar ke tempel Solomon la penjat no ha unyo pau edi kumta ki Israel kila du no ban mane belai ha kene ke tempel nadu katai ke senam hadu menta ki im klam tempel na ka banta ki kon Israel. Lese ke jingli kami balai bagi Israel kim yo ya ka tempel ane kim yo shu ya ka tempel haba baro ki jat ban riu ki ria ka perthai ki don hak ban yo ki ta ki tempel ane ki jaka mane belai. Kat bagi Israel pat kim yo bat haba ki don la ka ri la jong ane kata ka jingsin shar ala ka jong ka boar lane kata ka power and authority. Kat ba ya ka ying ban mane belai pat kim shimlai la ban yo ane omla ban tai. Lese ka perthai kan pla hagane ka benta lawan shibon kinong sinshar ka perthai ha Jerusalem kum nakari Amerika na Rome bat naway Henry kimla ban ai hukum bagi Israel kin penyang no ya kata ke tempel kidon la ka jong ka solkar Henry ka solkar Israel kamla ban ai hukum ban penyang ya kata ke tempel shisin perkat de kalalong sngu thamula shisha wala kalong kari ka bakrau bor Henry kat baye ka tempel ka solkar Israel kamla ban ai hukum habakala don yalaga jonggari la kambah nyu pulai snam menta nadu ukhat khandai spa sopu pra edi hadu menta ki jiu kidang mane dangu dangdam tang haki mau kan ro ka Jerusalem kadau ba ka jing bom dan tempel ka jongki ka dei namar bo bleu la kran na baki shakri jongme ki yasngobha ye ki mau jongka bat ki isn ai ya ka khandau jongka ong ka jing rai sam chispa ar khat saw kadau ba ka baki Israel kimpat yo tempel dainamar kampat kut kapor bau Jisu uang pin om mane yo pa halor uni ulum lemne ha Jerusalem kadau baro ka ja dainamar ka jingbom ngai jongki hi bat ladu no ban mane yo belai ha ka tempel ha Jerusalem kidak ki bayaja Israel menta i kumbala janno kata kapor ka baki jiu kin yo ban penyang no ya kata ka tempel ka balai ka jongki kaktin ublay na ka kitab u Daniel ko ang bat sitayo un penskam ya ka jutang bat ki babun bat hamar ka bat siteng jong kata yo un pendu no ya kata ka jingknya
bat ya gejing aingu bang bat halor kitab niang gejing ijli unwan uwei uba penjan dia wat adu kabakut dia wat ya kataru latmu ba on no ya gejing bitar halor uta unang penjan ong udania kendai arbo nyo dia lada kapuar kan puai bagi Israel kin jo ban penjeng no ya kata tempel kabalai lane katat tempel kapen isyai kedar bangila rong si kata kapuar kabakut kasitayo kabakhadu kan kabalaong haudania dai habala penyeng ye kata tempel ki Israel kin yo mane belai bat kataru kalong tang laisnam siteng lane khat arspa andru posni de la ki Israel kin yo ban penyeng tempel no hadin laisnam siteng umrat klau un shong ma upat ha kata tempel ha Jerusalem unle yalde kum ublai ong kasiti apostol por baar shakin nong Thessaloni ar iwei sa dai hangne kan ja kata kapuar kaba jinjar tam lane kata ka great revelation kaba 4 juja menno ha kapurthai kumbaong ka gospel Matthias arposau arpway ublai udang am menta sakindiat bagi beliau ki jong u kinyo banyak labamut lese 4 sya bahkan ja kata kapuar kaba kum kata namar ba umman yano ru banjan ong kikam apostol kan nyo laipo lifeway kumta parlot bai kintai bachin rang ka jingbom tep ya kaktin ublai ka ba ula keren kan long ka jingma ka ba kraw namar ublai dalade uang yo upai lang jonga la penjat no namar ka jingbom dan jingtep ang ka kitab u hosaya saw hnreu kumta ka jingbom tep ya kaktin ublai kan long maujin thot ila ka jingem khamtam andala poi ka por jong ki jingjinjar ki breu kin ye thot ban ya di parlot bat kinyeshun perlok ang ke gospel Matthias arposau shipau kumta ka ktin ublai hi ka yetu habaka ri Israel kalatai no ekata ka temple ka balai ka bumot kidak jong ka bakhadu ha ka jing Kristan ka jongi khamtam kilaja hangni ha ka sla jong ka perthai ha ka bangin sarung syakata kisni ki bakhadu ka bangi kum ki breu nginya gendu ya ki jing jinjar bat ha ki ke baro ngin mat da ki jing jinjar barka tinu belai kala de kren shai suk kita ke bapule na bakin yo atem yaki ai ke ban sawan barkin yo ban pengkre bat ban ye syampan bat ublai kene kalong ga jingi thu chapang ga jingbom dan ka temple ka balai la ka jingbom yo temple ki jak ban riu Israel la ki jeu hapo Jerusalem kadai na mar ki ai baro ki bau jisu la kren kumta hadu menta ki ai ulong la da kene ka balai kan yai urlong lempap kisingi kebekut kanca kena berok kalong nak ketin ublai kublai shiban